khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai, mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung 2024 u la noh synñiang 1 lak tyngka ïa ka nongmareh jngai kaba paw, ka Kong Kmoin Wahlang, ka longkmie kaba la 76 snem ka rta kaba la ju wanrah nam wanrah burom ïa ka jylla ha ki jingïakop mareh ha kylleng ka ri India bad ha kiwei pat ki ri ka pyrthei. U Bah Sanbor u la ai kane ka jingïarap na ka tulop jong u ïa ka Kong Kmoin Wahlang kum ka jingkyrshan ba kan leit ban ïashim bynta ha ka jingïakop mareh jngai lane marathon kaban sa long ha Australia, hadien ba kane ka longkmie ka la shah jied ha ka Pan India Games Federation of India Bangalore ban mihkhmat ïa ka India sha ka 13 Pan Pacific Master Games 2024. Kane ka jingïakop mareh kan long ha Australia ha u Risaw 2024, ha kaba ka Kong Kmoin kan sa ïashim bynta ha ka jingïakop mareh kaba 800 meter, 1500 meter, 3000 meter, 5000 meter bad 10,000 meter. U Bah Sanbor u la ong ba kane ka jingïoh mihkhmat ka Kong Kmoin ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei, namar ba kat ha ka rta kaba 76 snem ka dang lah ban leit mareh bad ka ju wanrah ka nam ka burom ym tang ïa ka kur ka jait, hynrei ïa ka dong ka thaiñ, ka jaitbynriew, ka jylla bad ka ri baroh kawei. U Bah Sanbor u la kitbok kitrwiang ruh ïa ka Kong Kmoin ban nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah bad ban wanrah burom ïa ka jylla. U Bah Sanbor u la noh synñiang ruh 30,000 tyngka ïa u nonghikai lane u coach, u Bah Beningstar Lyngkhoi, u ban sa synran lang sha Australia. Kane to ka cheque kaba 1 lak tyngka. Ka jingkynmaw bad ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei uba la ai ïa ka sngi ban ïa shem lang kumne, ban ïa kynduh lang kumne. Te da kaba shai la ngi don ha kano kano ka jingngeit, ha kano kano ka balang, kynmaw hi ka jinghikai jong ki kot kyntang kiba khuid, la ka dei ka Baibl, ka Ramayan, ka Quran, ka Gita, ka Guru Granth Sahib, ne ka kot kyntang kaba khuid. Lada phi pule baroh ka hikai kumjuh. Ngi lah ban don ha ki balang bapher bapher, ki jingngeit bapher bapher, ki jaitbynriew bapher bapher. Te ki kot kyntang ba khuid ki hikai ba ïa ngi baroh, la ki dei ki mynsiem briew, ki mynsiem mrad, ki khñiang, ki puit, ki doh um, ki doh wah, ki living things, ba ong phareng, ki kynja jingim baroh la thaw tang da kawei ka mynsiem bret. Mo, ta, ta bani kom. Kiba ar, shuh shuh ngi sngewbha ban ainguh shuh shuh ïa U Blei ba bad da ka jingainguh ïa kine ki paralok jong ngi. Kine ki paralok jong ngi na kine ki printing press bad ki electronic media, ma mynta kane ka sngi Saitjaiñ ngi ïa dang don ïa kawei ka program kaba ngi ïa pynkup burom ïa kito ki samla pule jong ngi kiba duna ha ka dkhot met. Te kiba leh bha, wat la ki duna dkhot met, ki la leh bha ka pule ka dang lieng jong ki, ki wan ïa ki baduk. Nangta ngi la, ki don ruh kiban ïalehkai, kiba leh ïalehkai ka national level ha ka sport, wa kim don ki duna ka dkhot met ki ïalehkai arm wrestling bad kiwei kiwei ki game. Te iwei nangta i ïoh jied ban leit sha Moldova, hapoh Europe. Te ha kato shi hadien ba ïada program da ka jingai jingmut jong kine ki paralok jong ngi na kine ki kot khubor, na kine ki media electronic ba ki kynmaw, oh, ba i Kong Kmoin. Iba kumta kumta nga kynmaw teng ba ha ka jingmut kam nga i kot khubor. Long ba pynkynmaw na ka liang phi, te khublei shibun, kane ruh ka dei ka jingïalam lynti jong U Blei lehse, ïa kynmaw ïa pynkhreh. Te ïa pynkynmaw ma ki, te ïa pynkhreh. Te mynta ka sngi, nga sngewbha nga shu ïoh khyndiat ïa ba biodata tang ba ki paidbah, ba ïeit ba thoiñ jong ngi ha shi tyllup jong ka ri Meghalaya bad ka pyrthei bad ka ri ka jong ngi baroh khoit. Khyndiat khynsoit nga la shu shim i Kong Kmoin Wahlang, i don ka rta kaba 76 snem. Te u kpa ki khun jong phi i kyrteng mynta la u Bah Mek Lyngdoh, iba pli ruh im don ha ka jing, Koit. Don jingpang hapoh jingthiah hapoh shnong. Sngi Mawleng, Mawkyrwat. Te i bapli u la 80 mo ka rta. 78, 78 ka rta. Te peit i bapli da ka jingkyrkhu U Blei, u la kyrkhu U Blei ïa i ba u la theh sei 16 ngut ki khun, 16 ngut ki khun i don. 16 ngut ki khun bad U Blei u la ibit ban shim noh sha lade saw ngut na ki. Te mynta bad i kong Kmoin ke i ke thon kine ki khun bad baroh 12 ngut. Bad lyngba jong ka jingkyrkhu shuh shuh jong U Blei, ki 12 ngut ki khun, nangta kiba dang don bad i, bad i don 54 ngut, dang bakla ma ba phi ong ma phi tu sngi. 54 ngut ki khun ksiew. 16 ngut ki khun, U Blei u la shim noh ïa ki sha lade saw, kiba ïeit ïathuh ïasah bad i 12, i ïa im suk im saiñ da jingkyrkhu U Blei bad ki khun ksiew 54 ngut. Te i dei i nongshong shnong jong ka Sngi Mawleng, Mawkyrwat, South West Khasi Hills, Meghalaya. I la shah jied, i la ïoh, i la kai la bun ha ka national level. I la ïoh medal, ka gold medal, silver medal, la ïoh. Te ñiar ban don kum ine ha ka rta kaba 76 bapli ka dei ka jai kaei kaba ngi shu ban ainguh ïa U Blei. Te i la jop bun ki medal ha kane ka rta mo, wat ma ngi, bo ngi kat kane ka rta ruh ngin poi pyrkhat ba ngin don kum ine, long kum ine, U Blei u la kyrkhu ïa i. Te i la shah jied da kane ka Pan India Games Federation of India, Bangalore, ban leit mihkhmat sha ka 13 Pan Pacific Masters Game 2024. Ha. Na ka bynta ka ri India ka jong ngi, ba ka state ka jong ngi, bad na ka bynta ka ri India. Ka ban long hapoh Gold Coast, Queensland, Australia. Ka ban sdang naduh ka 1 tarik haduh ka 10 tarik u September mynta u snem 2024. Bad in leit shim bynta, i la shah jied ban shim bynta ha ka 800 meter, ka 1500 meter, bad 3000 meter marathon race. Bad ka 10,000. Bad ka 5000. Mut san ka tylli category. Ka 800, 1500, ka 3000, 5000, bad ka 10,000 meter marathon race. Te kane ka dei ka selection letter jong i na kane ka Pan India Masters Game Federation of India iba la shah jied. Sngap. Te kane ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei. Te shuh shuh ha kane ka por ngi sngewbha ai khublei ïa phi, Kong Kmoin Wahlang, ha kaba phi la ïadon lang bad kine ki bahaïing bahasem ki jong phi. Ki khun, ki ksiew ba la ïadon lang. Shuh shuh ruh da ka jingkyrkhu U Blei ngi ainguh ruh ïa i Bah Binningstar Lyngkhoi, ine ruh phi la ïa tip, uwei na ki star ki jong ngi, u khlur ïalehkai. Uba la wanrah bun ka nam ka burom ïa lade, kumba long i Kong Kmoin, ïa ki khun ki ksiew, bahaïing bahasem, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka state Meghalaya bad ïa ka ri India jong ngi. Te mynta i la long u coach jong ka District Sport Office jong ka Mawkyrwat, South West Khasi Hills. Te lyngba jong i, iba la ïalam lynti, i Bah Binningstar Lyngkhoi ïalam lynti Kong Kmoin ban hikai, ban ai coaching, ban ai practice, ba kumta ter ter, bad ruh kaba sngewtynnat ka long ba i ruh in pyrshang katba lah ha kaba i la don jingmut ba in synran kum u coach na ka liang ka state Meghalaya ka jong ngi, ban leit ban synran ïa i shaduh sha Australia. Bad ruh khnang ba ngi ruh baroh ngi ïa kitbok kitrwiang, wat la dang ngim lah ban ïa leit shaduh Australia ruh, phi ïa leit, U Blei un kyrkhu ïa phi ba phi poi suk, ba phin ïan suk, bad baroh ngi ïa duwai ruh na bynta ka ri bad jaitbynriew, na bynta ka ri ka jong ngi baroh, kaba phin wanrah ïa ka nam jong ka jingjop ha kaba kane kan sah junom junom. Te kano ka dei tang ka jingshisha jong phi, Kong Kmoin Wahlang, na ka liang ka, na ka bynta ka kur Wahlang ka jong phi, kumjuh i Bah Binningstar Lyngkhoi bad baroh na ka liang ka kur Lyngkhoi ka jong phi ruh kumjuh ba mo phin ïa sah nam ïa sah burom. Te ha kane ka por, ha jingshisha kane ka la long shu pynkhreh kyrkieh. Te i la don kine ki gift, ki tiar kaba phi pyndonkam ha por phi leit sha Australia. Mo, ba phi pyndonkam ha ka jing, ngan ym ïathuh ki dei kiei. Tang ba nga ruh dei u nongïalehkai football jong ka Laban Sports Club. Nga ruh nga dei u athletic player ba la wanrah bun ka nam ka burom ïa ka shnong Laban. ïa ka district bad ka state ha ki por ba nga dang samla, nga dang leit skul, nga dang leit college. Man nga ïoh kam sorkar ruh na ka football quota nga ïoh kam sorkar. Hynrei namar ba nga long u briew bym nang ban shong hajuh, nga ïeh noh, nga resign noh kam sorkar. Te nga leit trei da ka kam paidbah, te U Blei ruh u kyrkhu lang. Kumne kumba nga long ba nga don bad phi mynta ka sngi. Te kine ki jingai sngewbha ïa phi bad kine ki ka cheque ba kane ka pisa kam dei kaba nang noh noh ruh, ka dei kaba nga ai sngewbha ïa phi na ka tulop MLA ka jong nga, kaba ngi kum ki MLA 60 ngut ngi ïoh 2,03,000 shi bnai shi bnai. Te mynta kane ruh nga la dep ai na ka tulop MLA mynta ïa phi Kong Kumwon ngan ai 1 lak. Nangta i Bah Billing Star, u coach jong phi ban synran ïa phi shaduh Australia, ngan ai 30,000. Mo. Te i dei program tang ba kumta. Ka la ban i la wat la ym shu la dei i LMA jong ngi hynrei na ka district jong ngi hynrei i la lah ban ai jingïarap lem na ka bynta ka jong ngi. Te U Blei un nang kyrkhu kyrdoh na ka bynta ka jong i ruh. I nang, U Blei un nang synran na ki kjat halor ka jong i. Nang ba ma i nang lah ban trei kham bha shuh shuh ïa kine ki kam kiba u trei man la ka sngi. Da ka jingïarap jong U Blei u sa nang lah shuh shuh ban ïarap ïa ngi lada ngi leh shano shano ruh. U nang tin lynti lem na ka bynta ka jong ngi. Khamtam na ka bynta i sir ruh i la lah ban ïarap lynti ïa nga. Khlem lane u sir ngam lah ban poi shaei shaei ruh. Namar ba nga long ba la tymmen ngam lah shuh ban, ngam tip ïa kiei kiei ruh. Hynrei nga shu leit. Tang katba i la ai hukum na i sir ba nga dei ban leit tang nga shu leit. Dei. Khublei shibun ïa phi baroh kine kiba ïa ne ruh kine ki rangbah baroh ba phi la ïa wan. Phi la shitom ban ïa shong lang hangne ban ïa leh burom na ka bynta ka jong nga, wat la ka long tang kaba rit ne shu la rang tang ba nga shu leh kumno ba U Blei u la ai ba phi. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki khun ki kti bad ïa kine ki hynmen para jong nga ruh ba ki la lah ban ïa wan synran lang bad nga ha kane ka sngi. Te khublei shibun sir na ka bynta jong phi, U Blei un sa nang kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong phi, kaba man la ka sngi, khublei shibun.